Kai kata ka Indus Water Treaty hang ne ngan matai phi parlok kato kaching her thama chongkil ano hapa halkam pitip kato kaching le chongki haoj baka India kala do no yaki mensiam balului hadu arpun rengut handrei amdei tangkata kaching yam pen ban kala pendko lut yaki kam kicam chongki tu kibrio kibasa asyatu hakaba kakam chongki kum ki dukan ki restoran hotel bat ki kam business boro menta kala deko lut boro lengba kato kaching cia namarba man lakas ngi kisania haki turis bat kala penduk nong ru yaki nong trebela bomla syo benyo loong ba kane kaching cia kadai kasen kabar hadian chong kaching cia kabala cia teng haka khasau tarik Februari jong usnam archar kharkhandai hakaba sabhungut ki sipai CRPF kila syak penyap haka distrik Pulwama haka sinong Lethapura te ha usnam archar arhuwei pan ki bor dokit lene ki nong wat benia kila identify bat kila yokem no yaki kharkhandai ngut kila no ki badon kti bat reungut pat kila syak penyap no parlok phitim bakane ka ayom ka bamata kadai ka ayom ka biang baha bat ka internet baha ka sun beneng hapa halkam bat dei na kata katau ba kibreo keleng kiri jong ka perthei kiwan kai ha kata ka ceka baro siyang sisem da ka cingkemen bat benai ru kita ki turis kisah ha kata ka ceka hanrei mentapat lengba ka cingwan jong ka tu ka cingcia men ha ka arfa altrik April kelak penhiar lut baro ya ki cingyo cingkot jong kitu ki baseng kam business ha kata ka ceka kum ki dukan balai pucat ki restoran ki hotel baro menta kila hap ban khang khadep no namarba ki turis keleng kiri jong ka perthei kila bana bat kila tiblut ya katu kaching cia syak thambor hakil ano hapa halkam te uwei nong pinya jong ka wei ka hotel ula penpau ba lai pos nam kanthi ula trei ha kata ka hotel ban psa ya ki kes ki bawan ha kata ka hotel kabadon hapa halkam hakaba da kaching susi ula penpau ba kaching im chung u bat kaching kamai chung u baro u ap bat usania tang haki turis ki bawan hanrei mata ulah stho ba kan sabam da kasnem ba kata kaching trei chung u kan recover biang bat mata da ka eipat un pendap biang hayeng hasem ula ban ketien bat syuru ula penpau ba mu u lai pusnem ula trei hangta hanrei umpat sakhi teng yakum kani kaching cia kabala cia menta bat ulong ru ba kadai kaching los ka bakrau bahaya u bat kum curu ya kitu kibrio ka baseng kam business hapa halkam kaching los kam dei tang daki cruise hanrei daki billions ulong loong ba ki turis boro kitu kibala ada buk lempa ya ka hotel menta kala cancel no namar ka tu kaching cia bat menta kata kanung ba kala sange lut bat kala thulut ki kam ki cham boro ada long kum ne yap than lut ki boduk bapli ki ba bela mensengi bam damet la itu da weipat ubal adep experience arpsan snem hapal hakam bat ula kermen ru bakane kaching cia konom cia syu hadian kumbala cia menta na kaliang umudi ulong ba ka India kala pentri kam ya ka an ka bae bha persya ya kari Pakistan namata ban yok kem no kloi ya kitu ki ba la irap ya kilano ban cross ya border India ha ka meeting ba ula pelong rengkat lang u Amit Shah u Union Home Minister ha kata ka meeting kila irai ru ba en pesenge no ya ka Indus Water Treaty tat hadu ba ka ri Pakistan da ka basai kan penbena ya kitu kinong irap lane ki bakas namata kilano ban cross ya border India kai kata ka Indus Water Treaty hang ne ngan mata ye phi baka Indus Water Treaty lane ka IWT kadai ka cingete kular jong arteli kiri ka India bat ka Pakistan ha ka ba kine kiri kinya sam ya kata ka na kata ka wa ba ka Indus River ban penukam ya ka syala ka ri lechong ya ka ne ka cingete kular la penbej bat la pentrekam da ka World Bank ha ka khandai trik September jong snam khandai spa reu pheu ha ka nong ba Karachi ka bahap hakari Pakistan bat la sign ru da Prime Minister ha ka tu kapar u Jawaharlal Nehru bat u Presiden jongkari Pakistan ha ka tu kapar u Ayub Khan ka India kala shutdown ru ya ka atari check post marmar ka badai ka check post ka ba penya teli hapdeng kini ki ari bat kala pendam na ru ya ka visa exception scheme bat syusyu kala rai ba hapo sapra kanta kinong Pakistan kide ban mi no na India bat syusuru ki defense military naval bat air advisor kibadon ha India Pakistani High Commission ba hapo sitayo kide ban mi no na India bat kumcu ka India ru kan penmi no ya kibreu lacong na Indian High Commission kibadon ha Islamabad
Badru kala pendam no ia kane ka an kabamut baka total number jongki personal jongki ne ki ar high commission kin herno nakasan pesan syaka live hungun ya kane an pen kelano nado ka sitadik ume jong mata usnem la batai bania u Vikram Misri ubadai u foreign secretary hakacing keren jong u bad ki press men hakas ngi balang ti tangkane hi ka khabar jonga khublei sibon